Kijing tua kendo bat kijing silai hari kasi bat jantia menta kasnem ka jorbha. Henne ka step ka kendo ka tua na uwe ulum rit ha ka ba kane ka kendo na ute ulum kala taplut ya ka surok Shillong bypass ha ki benta ki badan hakmat jong ka shenong ding paso bat haswa ban poi ha ka shenong maurang kaneng. Kane ka surok kadai ka surok ka bapaneso ya ki jela jong kari India. Kadairu ka surok ka bayat ki kali ki baprsyang ban kiar ya kijing dheng kali jong kanong ba Shillong ki badayat na Ribhoi district bat poi bej sya ka shenong maurang kaneng bat poi sya Jantia Hills bat ter sya kanong ba Silchar jong ka jela Assam. Ka jingking yat kali ka badan ha ka shenong Umsiang ha Ribhoi district ka bapenyaso ya ka jela Meghalaya bat ka jela Assam ha ka ba kane ka wa Umsiang I kumba kan satap ya kane ka jingking yat kali. Kane ka jing silai jong kane ka wa Umsiang kala penlongru ya ki babon ki pait ba bandap da ka jing sngos namar ki ying ki badan khampaji na kane ka wa ru kila sya tap marsiteng.